Shubor nakaslem jong unongsan Hima. CM ka KHADC uba Winston Tony Lingdo haka step jong ka khatlai dar risau arja pusan ulapun pau ka Sngewkmen belalap no e Khynnah baja na Umpling ka bajanai khlap khat sansnam karta uba Winston ula Ïing ye ublei namar ba ka jingja jong ni Khynnah menta kamshamja ka nuga jingja ba sngosi Henry kala yo ban Wanphai sok Ïing habakren shikilat pathai ko bor ula ong ba kamram gikmi gikpa kan kham khya shu menta ki por namar kin hab banlong adkar bat husyar yela ki jong ki khon uliyat hu ba ka daw ba shisha halor ka jingja jong ni Khynnah umpat la ban tep hadu menta namar ki kmi ki pa jong ni Khynnah ki mut ban le cha police station kumta umpat yo ban ekran bhabat ki ula ai khublei ki pat ba nong shong shnong jong ka Umpling ka nongra bat ki wei ki shnong ba marjan ki bla shim khya ban mi shakmat ban len yela de ban wat ya ni Khynnah bat ban te lakam yekini ki jingsnio ini nadu meneni kini jinja kalau aja tanpa dia semua syikat dia ublei namar ba long klai kini jinja kalau artili kiki semua nong la mo long kamsham shu ya long ka mensim jong ki kini baca mo long ka la shudu andai hari kini ka pamanta pada ngai ngo ublei pada namar ba ini kena ba nang ni la po Umpling ila Wanphai sub Ïing ai kublei ru khamtam ki no punya chnong ni rom bashnong sekretari chnong baro khamtam ikpai ba amar ba masinte ba aja kan jinja min la ya wan angni ha ba tinggi sa jongi ban na mobilize ya kata haji buat leng ban ngai kublei khamtam ya baro ki rom bashnong sikini ki than baro amar ku ba pite bi min mit masin tip ba kala aja kan ni ki rom bashnong ki nong song shnong ki la ya mobilize ya kata ka jingwat ki jong kamdon chu munu munu busong thai di kani ka pali shai kata ka jing ka mensim ka jing teli nang ka jongi bat ka mensim ka jing Sngewkmen ile ekran ai bat ki bahiyang kalong kumno mentai don chai te Khynnah idon Ïing menta i biang i dalele i dang don hapeng ka shop lesi ngayo ban kren ki pa ki bahiyang basel menta ki hapan net ban ko police station ban net ai ko yang sta ka jing hajar katu bajing ong ka jongki kai kita yami mentan village station tapi iknoi ka jinglon jiman mentai sno ki thau dan ka jing song sup ngan klap menta ti kumba fite bi nga nut ban ong bang ni kum kinong song snong ni ha ban long ki ba pikir ba adkar mo kamram ki kmi ki pa kadang kham khia shu menta ti na kaliang jonga kum CM kum MDC jong kanong thamai ru na banjur ya kini pa kinlong adkar mo kini ya kini sneng ni kraw ki khon ki ti jong ki but nga smutu ui kam dei ka kam ka busuk andrei hakum kani ka por ka pamenta ka pangia kendu kini ki jinge dei stam ki pa bahaya ki bahasep banyo bante la kam ki kam ki pasniu nang ni Sngewkmen bab yo ban ekran berite Khynnah iba ya oi nga shu kren ye mentan imda long Maria namar ba lesi ko mo mentan lesi nang don hapeng ka shop lesi jing kendet rumo but bahaying ba sem hidon ayo ban kali kimi pa i kimi jung i shu Ïing ben de kaslong nota namar ba kumba pla tepi men mir akapo to pa kila syam i nagu ka medical kini ka tai kala dep dot pro khoi i kamdon ni ka ba khala ani ko masnosi ni Ïing shi ka dai blai bat khantam mo mong bane ki pai ba nong shong snong ki bala shimkhya shisha hakal alor gani ka jingja ni Khynnah min bat tat hadu inda Wanphai Ïing i ja hakanor kom pla ba tu ile chai ai kata te ngapat yo ka details namar ba mentan ngamut ban kren ki hapan lek no sport police station tele asia kini ki kendiat singi sa dan sayo ban tip ya ka ai ka ba ja shisha di sakawairu jingketu ko jonga kalomba ni kisnong khamtam gini ba marjan mo Umpling ka nongra bat ki ru ba i ai publish ka dei ki rong basnong ko kila kya adu baja to jingja ki hep ki bare pro armod bat adu menen ru ni shisha ba i nongkit kam snong ni kila wan Sngewkmen kila len yeladi bat kila ai ka tiga diang tiga mon ko jong ki kumno ban yo pante lakam ban anget scam ru nang ni Sngewkmen ini yo ban shong lang bat baro ki nongkit kam snong kumno bang ini yo ban ya peliu jumut ban ya te lakam ni jing sniu ko ba jana ko ko por kam tam sikini ki jaka ki dong ki thai ni jogi